Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te namar mynta em nga toit ha kane ka khmat. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi kein namar lehse da nga ong da phi dait ka khmat wat ju kyrjaw da ka kti, wat ju kyrshut da ka jaiñ, ïoh duh ki khmat, hynrei sa ta da u sying, peit une u dei ba nga la dep ban khrud une u sying. Te lehse phi ong ni i Mommy te i Kong Reality te i la shu phah hi phi. Te hynrei ngan pyni kein ba nga leh ïa lade. Te ka khmat jong phi kan ym lei lei re. Da phi pang kumto sha don em kumto ba pang khmat te ba sha ïa por. Phi tang shu leh da u sying ka mut tang shi miet hi la jah, kan ym ïa por hi re kein. Te ngan pyni phi sat ta sat hi tang ba sngewbang ruh kata hi. Te tang ba ka khmat jong phi kan ym duh re kein, phi kyrjaw te ym long kein. Ba em pyni phi. Nga te ngam nud ban pynjaw beit jrup itu i mei jong nga, i para jong i hynmen jong nga te ki pynjaw beit. Nga to nga leh kumne em. Nga leh kumne nga peit khyndiat kumto, ka rung kumto ka um shapoh. Ka jah tait kein nga leh kumne em. Nga peit kumto. Te mynta ka la rung shapoh kumto ka um. Te sa jah kein kato ka jingdait. Te ka khmat ruh kan ym lei lei re kein. Te nga khem artat te kumto. Nga pynrung shane shapoh nga leh kumto. Te da khap rip kumne te kam rung re, te nga peit kein khyndiat, nga peit kumto. Hooid, te la peit kumto. Te ka mut ka la rung kein. Te nga shim biang une u bym pat tah re. Kane shiliang ruh ka dait ne. Te leh biang kumto kein kane ruh. Te wat ju kyrjaw, phi kyrjaw em. Sa saw ki khmat, ynda la saw sa mih eit mat kumto. Don lei kiba matlah ruh. Te wat ju kyrjaw kynmaw, hikai ki khun ruh. Te phim donkam ban leit shim dawai khmat. Te da duna vitamin ki khmat. Te bam da ka ïu kein. Sat ha. Te bam da ka u palong uto, u kajor, grind um kumto em. Te ka mut kan ïarap ïa ka khmat ka jong phi. Namar da ktah mobile than ruh ka khmat te ka ktah beit. Ka pynlong ban dait ki khmat teng teng, ki pum pum, ki rung ki khñiang aïu aïu ne kumto. Te da ka rung te ka pynlong ban dait ki khmat, te da kyrjaw sngewbang hajan dait tang ba ka mong kein, da mong hangto kein sa pang khmat. Te ka khmat te ka dei kaba kordor bha em. Te kynmaw kein wat ju aïu re kein, wat ju kyrjaw, wat ju kyrshut da ka jaiñ, wat ju tah gulmar re ki dawai sha khmat. Te hynrei leh kumne te kam sian re kato tang shiphang em. La jah kato ka jingsat, la jah dait, sngewbang kein. Te nga shait leh beit kumne em. Te ka mut kam ju lei lei re kein ka khmat. Te hikai kein ïa ki khun ki jong phi. Te leh beit kumto. Te kito ki jingbam kiba nga la batai phi. Te u dohnud ruh u ïarap lada duna vitamin A kein. Da phi shet, shet pat haduh ban da ih hi kein. Te leh ban bam u dohnud u ïarap bha na ka bynta ka vitamin A. Te hooid ka sat tang ba sngewbang ba dait. Te leh beit kumto em. Ap sha shiphang arphang to haduh ban da jah to ka jingsat. Te phin sngewthuh ba o pleng ka ïarap shisha. Ngan ym skip re, ngan leh beit kumne khnang ba phi ruh phin ngeit kein ba ym dei re ba shu thok. Namar kito ki dawai thliem ruh kim bha re te kito. Kito ki dawai thliem, kynmaw ngi shu ong dawai thliem ba long kum u thliem. Ki shait ïatah em shapoh khmat, kito ruh kim bha re kito ban tah sha khmat. Uto u sniew bha, uto ka glycerin ruh, ki don ki briew kiba tah da ka glycerin sha khmat, kato ruh kam bha re. Te hynrei u sying u best bha u sying, da phi tah sha khmat kein pynjaw ïa tang ka um to. Te phi leh ha kane ka rukom. Te ïoh don kiba dang wan thymmai ha kane ka channel ka jong ngi. Te ngi ai bun jait bha ki dawai, ngi ai ka umphniang pynmih shñiuh, ngi ai ka umphniang pynjah ñiew dih. Tang ba don kiba ong ba dait thah da tah mynmiet, te lada phi ïoh lad ban tah mynsngi lane janmiet, sleh khlieh noh. Hadien 4-5 kynta, te lada phi ïeh baroh shi sngi ka kham bha, tang ba don kiba ong ba dait thah, te da dei lei por tlang te bha ba kiar hi ban tah mynmiet. Ïoh ba phi dait thah pat te thait, te tah bha sah shuwa da tu ka snat. Te shim utu u jingdih ruh u ïarap bha, te mynta da thied powder ïong la ïoh free utu u jingdih. Te katu ka shampoo jong ngi ruh ka best bha, kane kaba shna thymmai nga mynta lei ka best bha hi. Te nga la ïaleh ban pyrshang shuwa ïa lade shuwa ba ngan ai. Te ka dawai pangmat phi hap shim ba katu ka dawai jah ktha. Te ka sabon sleh khlieh, ka sabon sait khmat ruh kaba best bha kaba ngi pynmih. Te ka best, te dawai khait ruh ka don, te ka dawai piles ruh ka don, te don kiba kren bishni ki ong ba, oh, ma shna bun jait ki dawai to ym lah ngeit shuh, te hynrei kito ki briew kiba don ïa 500 lane 500 tam hato hapoh ïing mane hate hapoh pynthor kito ki long nongsakhi ba u briew jong U Blei u la dep ban ïathuh lypa ba ki kti ki jong nga ki dei ki kti jong ka jingpynkhiah. Te kine ki bym ïoh khiah, te ki dei kito ki bym tah ha ka rukom kaba nga batai lane kiba khlem ïaineh, te hynrei kiba ïaineh te ki ïoh hi kein ka jingthiah, ka jingkhiah. Phin da peit thuh tang ïa u shñiuh jong nga, phi la ithuh hi kein nga mynshuwa tang ban pyni shñiuh kumne ruh sngew lehraiñ shu tap ïa dei i jaiñ. Hynrei mynta pat ba la ainguh ïa U Trai te nga la nud ban pyllait kumne. Te nga ai ka burom sha U Blei kein ba ka la ïarap shisha kein. Te phi hap ïaishah da tah ïa une u sying. Namar peit haduh kato ruh ngam pat lah ruh te ban peit namar ba ka dang sat palat em. Te tang ba da la kham slem kumne em, te phi la kwah ban peit. Te nga shet leh kumno, nga tah da ka mluh kein. Ai mluh khlem ne. Pun. Ai ka mluh. Ka mluh ym dei, ka tah shakhmat. Adi phi ai kumto. Nga mut ban shim hi kein na tene ibu. Ngam nang shuh re. Te leh kumno, leh kumne kein. Tang shu leh kumto em. Ka mut phin lah ban peit kein. Tang ba ngam pat lah hi, ngam pat lah hi ban peit, da la ïeh katto katne. Te ka mut phin sdang kein ban lah ban peit peit. Tang shu bam ka mluh ïa. Nga la sdang lah ban peit tang ba ka mluh em. Da phi thied khnang iwei i tawa ba shet shet ata kynthah. Te ïa kane ka mluh sdieh tyrkhong hangto. Da ym dei re kaba la ju pyndei umphniang kan ym lei lei re kane ka mluh. Shet shuwa ba kan ïap. Te da phi tah kumne kam lei lei re. Hynrei da shu bam beit kumne. Te ka mut kam bha re ka mluh im ban bam kumne. Te sdieh shuwa kein. Te ïa kumto. Te phi peit kein. Kumto phi lah. Sa kaba ïong khlieh nga. Te leh ha katu ka rukom em. Te ngam pat lah hi ruh peit tang ba la kham lah hi. La hap ñiad. Ai ayu ne. Ai towel. Te da phi leh itu u sying, leh ha katu ka rukom. Te ap kham shiphang kumto, da phi bam kumto. La kham lah pat hi ban peit. Phi ai da ka jaiñ ïa u kane. Wow, mei Kynrad. Ka jaiñ ïa u kane. Ïathuh ïa nga kane ka jaiñ ba khuid ne ba long no. Ka phi leh beit ïa mami sa shah mai Jisu ïa phi. Ai da ka jaiñ ba khuid kein. Kaba sha ñiad khmat nga phi ai kulmar. Ai da ka towel jong nga kein. Ba i don. Phi shu ai kaba ïoh kumto long hi. Sa shah mai Jisu phi ai leh thum mo. Sngew em. To ba ñiad kti te khun. Phi ïa em to shu bam to ka mluh. La lah ban peit. Te tang shiphang em. Kato ka jingdait kam don shuh re, hynrei phin kyrjaw. Te ym long kein ba phin kyrjaw. Te sa leh kumto kein da phi pang khmat te ïaroi Trai.